Ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association mentagasngi ka arpau terik ukalalengkot kala yob an penhap lamano ya Lympung Ialehkai volleyball balatip kum ka fourth Southwest Khasi Hills District level invitation volleyball tournament arhajar arpulai haringkat daga jingat relang bat ka office Jong District Sports Officer DSO Southwest Khasi Hills District kabakila pelong hajan Kamadan MDSA Mawkyrwat hakaba uba John F Karshiyang Working President Jong Meghalaya State Olympic Association MSOA ulalong kum ukongsan Banwan man penhap no yakalama Jong Lympung Ialehkai volleyball ha Mawkyrwat. Nengkong na soban yatu ipi ba hakani nadu pengilai shimti jakara State Olympic Association kum working president kathong jongi la rapikan mau ngila lo ngidai ki bala yaket igidi kam sport nadu dakhna la kadai kam shlong ne ke interblock ne bat kadai ke baong iba kan pa mene ba like football game juda kam tip ni kawai ba dan rain la ya ke pertain la mi nang yoi ki be ki Ialehkai ni bo yoi ki talent ki khna ba per stang mi but na so ong ban dagila don ha State Olympic Association na so komen wedi to ifi ha ka jing yoi ya ka jing ko ya ka jing tuna bo te mata la bons nam mata la jan pras nam mata bagi pe thong ba ka ban kong khwa ka long bangi don kam kadai bendan ka jing perkhat ka bakar pang kadai bendan ka jing perkhat ka ba kerpang ha ka bangin la ban penwanduri ka sports ha ka ni ka jela jungi Hikunhon Ialehkai ki balapoi ha ka final Jong ka Lympung Ialehkai volleyball ka long ka Sarin SC bat ka nong kan ba SC ha ka ba ka Sarin SC kala yob ban ra ya ka nam Jingjop haringkat ka song pisa ka ba arpsan hajar tingka bat ka trophies da laiset la shiset persha ya ka nong kan ba SC Kani ka Ialehkai kala long shisha ka baitanan lingba ka jing risa ki pat ba bar kinong krishan na baro artli kinhuan kata na kalyang jo ka Sarin SC bat na kalyang jo ka nong kan ba SC Hashwaban penkut ya kani Lympung Ialehkai volleyball la yo an pelong ya ka jingalang ka balengkot bala penyan da uba 11 sanwan yang President Jong ka SWKHDVA haringkat ka jingadon lang kinong kitkam kiri rang ba haringkat ki pat ba ki balawan men penchit pensingan ha kani ka sngikut Jong kani Lympung Ialehkai Jong usnam ar hajar arpulai